Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakun henyo trap National Awakening Movement knam hene kasngi kalalum mi ki kertong na keleng saudong ban pen itu iwe pan bat ban ngap ya ke jingya ai jingmut lang jong baro ki kertong ki papen kre ban ya ai reng ha ka election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council kaban no ha ka arpuwei terik urempang arhajar arpusan nakaliang uba Thomas sabakran ha ka ni kasngi uloong baga District Council kadan ya ka ikhtiar Henry Yakabor ke KHADC lakini ino da kasorkar jilla. Habay di baga building bylaws ka council nakaliang uba Thomas uloong baga jingtmu kalong ka biang Henry ka rukom pentray kam ya ka kam long. Uloong ru baga jingmenjo de ki an ro bakin long an klempat pen kre. Yagi rules ka de tang ka jingpen biye iki ba. Nakaliang uba James General Secretary uloong baga seng kadang pen kre ban saya ka top baar ki kertong Hakikin diat sengi banwan. Loong baka movement kala pentip ru baka nam say kertong haka election MDC Shajantia Hills Autonomous District Council. Loi council nungkong ya terilang ke UDP barka NPP. Harin pada ya terilang no pada ke Kongres barka NPP. Lajan election pada Kongres kerang ba upa ba unum muslim kia withdraw no support na po ka NPP. Ban ngitip kita job kita terikam barka NPP biar. Kata mdon jik artatin. Dapat ba umdui babe. Lek se kena ki parti ki ba persiang ban lek konjel kai. Ya ka sincar karan council ki mudur ba pai ba udai wa klebe. Upai ba udai babe. Kisim ka buang ta bat ni kerban dak bas kam. Mau pai ba udai basta. Umdui ban ailat mar ba ka jing shapting kalau menta kadang ka parti menta ka bakwa daki MDC ready made. Man suthit baik kinyo be awards ni sa te pai ba udi ban husiar ko mi ki parti kan pipi menta ka makan yo ko jinjar wa ki sim kan kala tip kan up lagi ready made baik ki wala job nang tu ba kan yo pada ban bat ya sinjar kada takada na takada no kele jongi menta ka sini bo e kele meeting bar ki candidate prepare ban bat e ka kula ka jutang maka an ka khantam ha ka portai kadai ka an juga jinge tip la Mak kini ki candidate ni ai kita kini mandon ni kata kacing tip lam. Mat ublay no bo no thau. Mat para beru abang ila bo juklar lagi job nak seng kun day ban mi nak seng kini mandon nak seng. Mar bale ka ten schedule kam trikam. Aka dis council ka anti defection law kam trikam. Teka plelat di MDC babon. Ban ya mi nang tu ya rung sato. Teka ne pada kawan ra ka instability ka jing bam ya bet ya ti ka sincara kadar pada pon council. Itu PWI bah. Kau terikam kumba babon balang ki paiba ke orang ba jo jala jo jai berio boro kila tempau ya kane ba ka MDC ka ditang ka kamera ban syong yelek ka ban ya kenti bare saka election emily ka praktis ka adi kumta kumba ka longi ila lap ik saki sata ka por ka alai kala batai kata jadi dei halor kani ka nomrem dei bakan ka dei na ka daw jo kani ka jinsin kadar ba ka district council ka tolak Kimla ban pendat ya ka kamram ka jongki kat kum ba ai bo da ka sik schedule ka nuksa ba ai pi ka amendment ya ka to ka act ka ban plelat ya ka ni ka ima investment Meghalaya agency hang tu ka section ka ba life on rail ka crow shai ba ka ni ka act juga soka jela arab saw ka supersede ya borok ki ai ba state Baka supersede ru ya ka riti ki dostor praktis. Joga jai mure wajongi. Te ka district council ka klam kran ai kalau kata. Ka supersede katkum ka sik schedule ka bat khandau ka ha apa ka para tri jong sik schedule. Kadi ka subject jong ka district council. Heri baro sina ain mi ka state government. Te kini gilong ki ba wadra ajigma ka bakrau ha. Amar ka jai bunde ko mobdan ni khandau kadi ka jai bunde wayam. Dia kata kat Indonesia. Di kenawi kedai ba let's say ngimpat dio kita ke MDC. Ki badan sisa kata kat jingkit kli. Ki basau tu sisa ya ka buat ke ikhtiar jo masih sidu. Ki badan sisa kata kat jingkrang. Mat pendap hok ka kamera mo joki. Lanang iyo ki beri babiang. Kelim jikar tertien. Ka state government kanum la maju tau ai kumar. Halor ka kendo ka siap. Hani apa kerja apa pu usam joka. District council. No ki smart na ka manifesto jo sek. Kino nung ibu kuat rekam.
ni hab ban pendap hak section ke banungkong ni ki hab pedang ya barok ki mat rekam jo kasek sispa kawai rum lachu ban yo ga jin apa dah hak section ke banungkong ni sanpau persen na kini ki points ki bangla amo bu kita ki mat rekam dai bat put urlong no kang ba kan dong kata kajinya syania bani terilang andai kumpa kajin sisa pada ngi susu balik sing ka NPP ngi numla bani terilang bag NPP baga BJP ngi numla bani terilang Libat no fin teri pak. bat ki wei gilai mandang gilai bani teri andai kini ki bang gilai mention mangi ngimla bani terilang man ngilai yo i ki kam ki joki ngilai yo i ba kumdo ki tekam tengim kwa ban chu ya pul kai ya por ga jok tang ki wei parti pada ngi kwa bani terilang hab pedang ya barok kimat rekam juga seng hab dan ka nak lihat jom ki la wan rai kimat rekam ko bangin wan rai common minimum program hendak ki jongi gidi bandan be 6% de bandan be ka poka common minimum program ke bangin pendap hakisan stem di mana lagi ya report la dap penjelan itu ka semua itu rekam juga di council sistem ndre benai wat hadin ka jing penbet thmai sinong ru dang bon sinong ki ba khap ki ba mohon sosi ban jo i ba sinong ki dan ki ba declare boycott election kalau mo sosi kadang ka failure jo di council ha ka ba penbet thmai ki sinong ka jing le ke ki la ong no lane ka ditang ka but ban chu penjelang handai pindapat yi ya pi kendon ki ba na po seksi hak artikel ke balai Governor ula ban penjelang yang apa sama itu rekam juga District Council tang meladon national emergency. Mat kam dan kanu national emergency kebal esi kebala keban aibor rajin penjelang. Tekan ni kena opi ni sosi ba ban ong ba hadu kene klemat ni yo I kumbaka autonomy power juga District Council ka adu. Ni kena ni kata nomor ba kajing tukar pula juga state government. Ka election jisa opi kampa ladap declare do deputy CM ba persetuan tensap. Maka rule ko ang balada declare ka election ka model code of conduct dari menteri kam. Hari kini ka declare kumno declare do deputy chief minister. Minister in charge of DCA. Kani man naka notification po ka office jong governor. Tinggi kadang kajing tuklar kajing muslia jong state government hakikam ki jam beri bat jong ka council. Makanya kajing penjelan ni kali kajing lek don buat. Jangka Council ke bala la penmong pada ki buat li sinong kiba kwa bani si mentah kan election MDC khakdai spat ni puar min klan no ya Council ke baswa jangka stirut nado khakdai spat ni puar ka ain ke makambiang bawan rak di riba ecesila bam kwa da rulai iwan rak ke lain ni Act 1997 ke balik si ngidon kap ma hadin ke tu dong pi nakalian juga Council gila wan rak du ka la yo asam juga land act wah hakan siang ya keren apa kan Council lu apa piang ya kan land act hendai kini pek ka jik penterikan pada kamda keritang hakikat finally pek segi sinong githau baki implement em ya kini land act kamda ompat dan dang duna bagi boleh register ka khanda wasiap jongki apa kan Council kile register wa siapa ka DC office tekani banwan ra ki an ki bom terikam pada on ground reality pada kamdon jibut mentawan ra asal ki an ki ba aku jai ki thau ya sinong ha ka kerteng juga kur ki ba bakala ki ba bol ba persyap ti ku mangala mental ni i ba ki don ki ji yo asen juga discount li ki an per ki de ki asen ban penbit ba nama lajan election ki an penbit ba man tang nama ba lajan election pene kali ki rule ba thau ro mata te kumno fin penterikam ya ai thau rule te upai ba o basai de man bisar bhai ki baro ba ki num bakla kan ka arpo itrit jong nai bar na bagi san stem ki banwan pada ki num su le no ai ki num sab ai pada ke Sko ibo dol. ki ga hadin betul ka ki ya ka crossman juga muda ka Council kalau rak no ya ka bylaw jong lajong te ka bakut hi ngi i ba lana de ka building bylaw la ni ki wi ki ai kaji penterikam jong ki ba ya kini ki ai ka feel lo te na tau sedang ki bobon ma ton de iklim ta ka ki engineer ki expert ki bari bandon ko ka Council man pe kini ki permission ki building permission ter ka ki kendon jong bylaw ki dang duna ba
kita nuna tekan dia kawan rak jeng tut pada upat ba ubah ban sirai ubah ban lek dengan tai dia nak kalian ke jongi ring layo ya ka complain ba kani ka plila pemban ya ka underground money under the table hap ai shoi ban yo permission go fair te kini ka bylaw ka biang ka jing ka wangi pada ngilap ba ya ka implementation procedure pada kalau people friendly na dekemoy pada Tumba orang mentah kamlong people friendly kapan sok ipai ba kapan jenjar ipai ba tekan ni kan kapan pulau pada ya kata kajingwan juga an bailo pada apa kan council Nak kalian juga seng kani ka si ngisno ban pentik sepi ba hadin bangilayo ban declare ka tiket ka fast list ke jumi te kadi kasin ka benengkong bangi kandu ya ki kandidat baro ki bangila ibit pan ai ki tiket nilai ni ka election MDC secara absen ya hari ni kajing ya kandu ke jumi nilayo ban ya keren bat ban itu thau ban ya pli jemut bat ki sibun wede bat ka seng bat ka nongrim hi jong kani ka jing ya kandu jing kani ka sngi kalong ba dakawi ka jingmut bangi rengkat ki kandidat bangi layo ban pli jemut ba kanongrim ka bangi ngiyeng ha kani ka MDC election kadai kaju bat kadai tanggawi kasur ka bangi election MDC election tinggal yo man kentur ki kandidat ba apilek si constituency pakumno baki de ban namar ki babun ki nang ilek ni election nak parti ni ki de ki beri berang thamai te ngilayo bani keren bat ki sibur ka bani de bat ki nongrim jo kaseng bat e ka ba kumno ngin yarap dem yaki makin sungthu apilek si pat ba hang sing de ki MDC election nama nang liang kaseng jungi ni sngo ba ka MDC election kalau ka kampung sat ban ya ki election namar ba kani ka khata be ya ka ri ba ka jat beri pujungi ka khata be ya ki prado prasna mujungi namar ka de lomba ka desek usir ba ngila ban pendek persa ya ki jinglong kerpang jengkeri jat beri pujungi hoi kuma fitip hi ba ka nongrim pujungi ka de ban kentiu ban yalam bat panyadai karib ka jat menriu kata ka de ke bangi ni ju perkhat na kapor bat ni ju keren si pat ba lang babun keren san ha ki jinga de ki jik thu ki jingi ka pasu tanat ka ki jinga lang kalong ba kini ki kandidat ke bamta ka kami tanat ka jinga le na ka seng ka jingi kalong ba ki babun ki kandidat baro ki bawan ki bangina ai tiket ki de ki beri balong aktif ha ki de ki beri ki ba la smuthu ha ki badan ka jingnang ka jing tip bat ki de ki beri ba tristom bat ngidon ka jing karmen ka bas kem ba nagi di kandidat ba hauni usnem bamta arsan inyo ya ki nong mi khmat ka jingi sya ka Khalsils Otamos District Council de hagani ka sngi la sigade tang jing sedang bengkendu kandidat rengin saya kendu pat bat ki haki we pat ki por tak benta ka baar pat kalong ba ilayo ban batai kandidat bangin sa kajulong garukom juga seng bagi ju penlong ka tu kajing kabalong ka plet sakmat jong ki riu kraw jong rib ka jat riu deng ju ai ka plet siki lani ki jingkular ka jong ki khmat jong di riu kraw ya ka ka bagi de pun kular na ka menta ban tre ka hok bat ban tre na ka menta ka jing to jong rib ka jat riu dia kini ka bentang layo bani fliu jing bat baki nama ka de ka kamram jong ka seng bat ka de ka benta jong ka seng ba se le na ka por te le keren baki ki long ki blak loy baki menjuri ke bangi ni keren iki bat ya katarik la si hagdi ka por ni palap ni thu phi na marbang hapet ya ka jaka ban hapet ru kumju ka por te ko por ngin sayo ban peti phi ka por ka sni te ati ka sni ngin sa ya lumlang la si khambun su ki nong yarap ki jungi bat kumju ru kandidat ki bangin ai tiket hadin ru kin sedon aka te ka sni namar kidang don skatu kan ki kandidat ki bangin spen benak skan list coba mentang empat sim lalong ke babiang namar kidang don sibun ki benghapan penbek ban haban pek benia namar hagani kesin ke bamta kan ka MDC election kali ke parti le sini ni sing ila ban ngila hamstrik kandidat hakami atiket kandidat nim semla ai turmur ban nim kwa ban su atiket tang ban pendep kom teng da ka ba ni smokia namar balai kipor balik no i babun ba la sikim suthu ya ke jing thmu jing na ta ka da ha bangi ai tiket ngi i ba
kumtu kalau PE tinggi kuat ba mentah pat tinggi kandidat dengan tiket mentah kin desi syaki beran kata bensim ban trelang ban sungutu yang jing tumu jong seng nang bergetiu ke emang salang khantam dari pekerjaan mereka. Ladon ko masih pongot tang balong ngimpat na kiwe pat konstitusi tambah haduk mentapat ngimpat sim karai nomor kadon ke election committee teka prosedur kan hak ban ya lembag election committee kumno bahkan pendep kalau karang hadin kata anda kelapoi ke sing saya sim karai ke bakhadu. Ha jen tehil soy wala kidon ki katu katni ki riurang ba ki lawan syahmat. Sau sangut ki ban pan tiket naga seng ke jungi saja tehil. Nre kat kum gajing pet jong ka seng ngisngo ba hapok jai tehil lek sing ka seng gajingi keempat su thiet pha lek sing ki pat ba ring empat ayo kita gi break besung thu pha kling ka seng ban ngi ru lek sing kita gi break bon pan tiket nangi ngimpat de gajing pet ku jungi bangin ai tiket tengi sngo ba nak peta ka jai tehil da ka borom sngo gi produk rasnam si tehil ba kinam so ge ka por ba mentang nam la ban ai tiket genu inu kan rim jong ka seng hina du ka pasdang hi pit hi kan rim jong ka khnam ban ngi juong baka khnam hi kamde kata ka parti rulum bani kamde kata ka parti ka ba kibri ku perkhat ba kalong kum ki we pat ki parti lekin ni ka parti ka parti ka balek se ka khamya pher na ki we pat ki parti namar bele na kata daw tang na ka kerteng kelas uthu bagre ka khun hi trap national awakening movement bat ka ba khmat du kedai ka bangi ibu irajat benrio khmat lani ya upardo persnam barong khrem penar bhoi war maram ulangam ibu eki khmat kadau ko bang ibu eki khmat kalong namar ba nadu ka pasdang hi ngidon ke sus ira la ka jong ka jat benrio namar ka dei ka jat benrio ko parepat nya ta kadau PE kum kan hun hi kat kum ka kerteng hi ke ka movement jingi nyai kersing tia parari wala dangim don makana kinong mi khmat wala dangim don makana kita gi MLA gi MDC ki badon gi darbar nre nakikam ke bengile lang bakiwe ki benta pat ni persang ban kesutia ki pat bakin sungtu bakari gi jungi kadon kam hadu kata-kata ya ka bengin mi kinong yalam ki bala ban yada bakan tio pat ban ai ke jing yada ka perpang ya ka jong ga jai beri bro